WP Barong Ipnas of High P Shakatup Kubor Mataka Jan Miet, Shravan Pash, Kikubor Babina, Petragimat Bukongsan. Banjur Mudi, Becky Jinkalagi, David's Dang Narimpe, Medakun Persha, Akajinkala, Kasimbine. Minjur Katanak Ki Kampoyem and belong to Examen Constable, Nakavantaki Pulit Central Armed Police Force, Haki Cut Light Lee Kijak Green. Ondan da kakuna ka bahet la da pentu ki jakla ki wa pachnai ki septic tank ki bambiang. Batla rake ka rongali bihu ya ka bla tipru kum ka boha bihu hanong ba shlang. Ki kubor ki babnya. Menteri Rang Badu Jongkari India, Narendra Modi, ula ong ba ka wene ki lahat ki baklan bortam banya kun persya ka jengkala jong ka sunbeneng, ka day ka jengkala ka rukom imya ka baday ban sedang no, naman la ki rempayeng. Haba ay jengkran ka jengelang jong ka World Bank halor ka pang, making it personal, how behavioral change can tackle climate change. Da ka ba pak kubordling ba ka video, Modi ula banjur bagi kam ki jam ki baret kat no ru. Ki lak penwanra ya ki jengkala ki bakraw lada da ki billion ngut ki briu ki lek lang ye ki. Ula ban juru ba omla banya kun persya ki jengkala ka sumbinang tang na ki miet yakren hindai hapru banya kun persya ki miet bam haman la ki rempayeng. Haka jengkren jong Modi ula kren ru sapang ki jeng persyang jongkari India ban le sapang ki jengkala ka sumbinang hapo commissioned life bat ula ongru badai ban IT haki pat ba ya ki kam ki bedai bat kani. Change cannot be fought from conference tables alone. It has to be fought from the dinner tables in every home. When an idea moves from discussion tables to dinner tables, it becomes a mass movement. Making every family and every individual aware that their choices can help the planet, can provide scale and speed. Mission Life is about democratizing the battle against climate change. Hakarai ke bansa ken mau serta katanat ki kampo yang jongkari kala ajeng bet pelong ke examen constable nak benta ki pulit Central Armed Police Force ki khatlai tli ki jat kitien jongkani kari na lord ka kitin hindi bakti pareng. Ya kini karai la shem hadien bla ajeng mud menteri ki kampo yang jongkari u Amit Shah pan shlor ya ka jingi shem benta lang jong ki samla samhoi na ki than beper jongkari hapo ka kin hon pulit CAPF bat kumjoru pan shlor ya ki wei pat ki jat kitien. Na lor ka kitien hindi bakti pareng ya kwat jingkili on sa penmi ru ki kitien Assamese, Bengali, Gujarati, Marathi, Malayalam, Kannada, Tamil, Telugu, Odia, Urdu, Punjabi, Manipuri bat konkani. Katanat ki kampo yang kalaong, baka eksamen haki khatlai tali ki jat kitien on sa pelong na do ka shiterik kalaling kot 8,000 arfsaw. Ka Sarkar Jilla Meghalaya kala pentip ba ka jing pentu ki jaklat na ki pankhana ki wa bat ka jingsna ki septik tang ki bombyang kan sawanra ka jing dan kuna ka basan spa tingka shisngi lada ki try kimla ban penbet ya ka ni ka jing hapo shiphausngi. Ya kan nila pentip do Chief Secretary jong ka jilla iba DP walang hakapor ba ilakran hadin blawa ka jingelang halor ka jing penki imbyang bat penkhut pensubai ki wa ki bakam kongsan jong ka nong ba shalong kum ka wa umkra wa shirpi bat wa ken hayojana bhavan hakasni thodin. Since the last 1 week, we have imposed hefty penalty. In fact, anyone discharging directly into the rivers and anyone having faulty septic tanks and defective septic tanks, if they don't repair in 10 days' time, fine will be imposed at the rate of 500 rupees per day. Not one time, 500 rupees per day till they seal the septic tank or they ensure that the discharge is not made directly into the water bodies. Daga jing temu ban kner shushu iki jing shakri na ka benta ki duk ki suk bat ki long yang long sem ki ba shem janjar hari boy haki por ban ka pangajya ka Federation of Khasi Giant and Garo People North Khasi Hills District Unit
hakas ngi thot ding kala pelat pat ba ya kawai ka kali kit nong pang haka jinga lang ka bala long ha community hall sa jer nong po ya kani ka kali kit nong pang la pelat pat ba do general secretary jong ka seng FKGGP central body uba LDN lingdo haringkat jong ka jinga don lang jong usimbut president central body uba Elton Wajri u district president ka FKGGP uba Louis Star lingdo bat bon ki wei pat kino ya lambat kit khot jong ka seng u general secretary ha ka jing kren jong u la pen paw ya ka jing so comment shikat day jong u ha ka be day bet ki kamba pha jong ka seng ban pelat pat ba ya ka ni ka kali kit nong pang na mar bon ki breu ki don kam ya ka ni ka jing shakri ki por ba don kam kerke kam tam e na ka benta ki long yeng long sem ki beduk ki bekerdu jong ka ni ka district ha ka steps ngi thot ding la rakhe kasngi buram fire service day ha office trekam jong ka Meghalaya fire and emergency services nong thamai shillong hakani kasngi lawan venation bentalang do DGP ke jilla Meghalaya u LR Bisnoy kumukong san ringkat langru bat bon ki wei pat ki he pulit ka tanat plip ding ki riu pau khmat ke jilla bat kumju ru ki nong yalam shnong la le buram kerpang ru iki pulit fire and emergency service ki bala phai la ka jong ka jing em ha ka por ba ki la pendep ya ki kamram bala penshet haki ya ka rongali bihu bala ju tip ru kum ka boha bihu ka bade ka tamasa ka ba kong san e jong ki jat benrio asamis la rakhe hanong ba shalong hak sngi tho ding kani ka tamasa ka pen pau bat ka pen I ka jing sedang jong ka ayom rep bat kum ju ru ka jing sedang jong snem thamai jong ki jat benrio asmis kum ba ju long ha ki snem ki bladep ka jing rakhe mitau snem ru la pen long ki atli ki jaka ka wei ka de hamadan shillong Meghalaya Bishnupur bat ka wei pat la pen long Assam Kristi Kendra Dhangiti hamadan shillong Meghalaya kani ka shat ka commence ngau bha ka balai ski linter kelas dang dak ka jing ken tiu ki lama bihu da ukongsan u Dr Prakash Barwa bala long ru u superintendent u berim jong ka shillong civil hospital la pen long ru ka tu ka ni ki program ten rai ha pen ka jing yelum lang upat ba pat san na ki jai pen rio prepare minta pan ni pet ke junglong jaman ke subidang shillong ka jing shit kalong 8.0 degree Celsius ka jing khat kalong khat 0.8 degree Celsius ka jing skam ka hau kalong sau sana ka shis pa min sta pat sap knai na ka shis pa jan met ka suin beneng ka la ban rang la sha ka si hashwa bang pen ko noi kini ka thuk kubor jing meta ka jan met ni pen ka mai phi bang ka kubor na lor ka pi television pilaru ban pet hi ka jo ka por ka YouTube channel jong ka DT News Shillong na meta ki kubor ban lang si pilaru ban pe ka kubor jong ka DT News Shillong ha ka Instagram Facebook pe Twitter shwa ban po ko jong thuk kubor ni pe byang si si ni ki mat pokong san banjur umudi baki jingkala ke devan sedang na rimpai yeng banyak kun persya ke jingkala ke simbeng minjur katanat ki kampok yeng ban pelong ke examine constable na ke benta ki pulit Central Armed Police Force ki khatlai teli ke jat ketin keri on dan dak kuna ke bahe la da pentuit ki jaklia ki wa bachnai ki septic tang ki bombiang bat la rake rong gelu bihu ya ka blaju tip ru kum ka boha bihu hanong ba shillong ti perlo ka tang la pa shak bu jong tup ku ba jing ta ka jan me ha du ndi sham yang bat phila sha ka si kum le phi paro अरे क्या देख रहा है मेरे पास भी यही इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट है सारे फीचर्स धांसू हैं ऊपर से इतनी कम प्राइस जल्दी से खरीद डाल रुक तू ढूंढ क्या रहा है कंट्री ऑफ ओरिजिन देख जागरूक उपभोक्ता को प्रोडक्ट खरीदते समय उस पर कंट्री ऑफ ओरिजिन जरूर देखना चाहिए और सोच समझकर देखभाल कर खरीदारी